Kahil State People Democratic Party kala Dawa na Menteri Rangba Khuborjylla kontrat ke sangma baun ai ka Jingithuh ya ka Ktien Khasi bakan longno ka official language jong Khuborjylla khnang baki pat ba Khuborjylla kinyo ban pendan kam ya ka kum ka wei ni kijat Ktien ki ba kong santang habakran bat kilat pathai Khubor u presiden jong ka parti ulayathu bahakani ka jinge kundu kila kerpa di Menteri Rangba ban bu hakmat ya kani ka jing Dawa khnang baki try muluk try jaka kinyo ban pendan kam ya ka Ktien Khasi kum ka wei ni ki official language ha Khuborjylla Jingwan jomi ka parti taksi mengal sekretari ka lombai nak banta ka bangi submit ya ka memorandum jomi au chief minister ban pen mau kalau ke jing Dawa jomi ban itu no ya Ktien Khasi kum ka official language jong Khuborjylla ni kan teng submit ya kan ni ko bat kemdai ka sim ka ban ko ka ka sim ka ar ka ban wa ka ki memorandum ke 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 parti kalau kum ba kadai ka benta ka bangi kum ka parti shwa ban wan ra ya kan ka ya resolution ha ka jalaru ni ya Dawa ba de itu Ktien Khasi marhadu minta kasi ke dang dai tang ka associate language Khasi bat garo tingi bedengi Dawa bakan longno official language jong Ktien Khasi ka bangi lang kam ka indor bar thawan jong Khuborjylla ka chogi ndang penkam akaba tho bat ha ju Khubor mieken na kalian jong chief minister ni sultan sibun ba yong kadai ka parti ka pisuan bar bor ya kan Ktien Khasi ban mau ini ke sarkar bagi nak sarkar roi ngira pasu ke resolution sedu ke sarkar India kala koi ke subject jadi sya ke sarkar ngale tamo lagi berdengkong hoi kata ni sungu kata dari katba kecil itu syak harga 8 sidul ya Ktien Khasi kalau nggak bentar juga sarkar ban budin kalau nggak bentar juga sarkar ban pressurize ke sarkar India nggak pada pas dengan assembly dan rena lo kata paru ai batin ke Ktien jungi kadang itu no kadang penenkam no apa lagi juga pasti de kata ke jing ya kan bat kabangi bu da mandam tak si sarkar lek ba si de rei umpan la ban ong shai ba kan pen ulong rei ong ban kan jong i ka leng jong u si besar kan kami ne sekap ko wei sim ye de pen ye ka kam nama se yui ru ki Dawa ke la pandan tren na kalian political parties yang ba dari mentah yang kalian jong Hspdp no wan ra kam penongi ka government look into the matter seriously and responsibly.